khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang ki mat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step u president jong ka Myanmar u Min Aung Hlaing un poi ha gaya Bihar menta ka step kom shibenta jong ka jingwan jingo basan sngi ya ka India Menteri Sarkar Pedang bakhmi ikatnat Youth Affairs and Sports Mansukh Mandavia ulaong badai ban lamlenti bat penkubori ki samla kari khnang ban pen urlong hi ka thong ban penlong hi ka India kum kari ka badap babyang habaro kilyang tat hadu usnam 8,000 punyo Menteri Rangba Konrad K. Sangma ulia kendu hnen kasngi ya Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma banya phliu jingmut halor ka jing kan at ka barang yat mentaha lapangap West Giant Hills Bat kajing jit nong mikmat thamai na kajala Meghalaya shaka Rajya Sabha kan salong haka khatpra tarik upnai banwan kata upnai jeliu hadian baka samoi tarikam jong udkhat bamenta ka Rajya Sabha kan poi shaka bakut haka arpoi tarik upnai jeliu ki khubor ki bapnya U President jong ka Myanmar Min Aung Hlaing un poi ha gaya Bihar menta ka step kum shibenta jong ka jingwan jingo basan sngi ya ka India ka kanhun ka bakanthop yaki menteri sarkar ki officer rangba bat ki nongkhai ki bakham pau khmat kanwan sanran lang ya u kani kadi kasien ka baningkong ba u president Min Aung Hlaing unwan yu kjat ha India ha ka kerdan ka ba ubat menta Habakran bat ki nong pathai khubor ha New Delhi nen kasngi unong aiktien katnat external affairs jong ka sarkar pedeng Urandhir Jaiswal ulaong ba ki nong yalam jong kini ari kin sayakran halor baro kimat ki badon kam banya phliu jingmut ha pedeng jongki Kani ka jingwan jong u president ka Myanmar ka long ka badan kam namar ba ka Myanmar ka dei kari ka bapedeng na ka benta ki policy trai kam kari kom ka neighborhood first policy ka act east policy bat ka Mahasagar policy Lakhmi lenti bagani ka jingwan jong u president kari Myanmar sa India kanang penklan ya ka jinga dei hapedeng ka India bat ka Myanmar Menteri Sarkar Pedang bakhmi ikatnat Youth Affairs and Sports Mansukh Mandavia ulaong badai ban lamlenti bat penkup bori ki samla kari khnang ban pen urlong ya ka thong ban penlong ya ka India kum kari ka badap babyang habaro kilyang tat hadu usnam 8,000 punyo Habakran ha kasni plie ya ka jingalang ba arsngi jongka Chintan Shivir Purvottar ha IIM Shillong hanen kasngi Mandavia ula banjur bakalong ka badan kam banwan ra ya ka jinga trailang ka bakhamjan ha pedang ki board penya district ki college ki youth club bat ki nong trai months ngau bha na ka benta ka jing tin trai ka balar kam ya ki program jongki samla ha ka jo ka por menteri khana jongka sarkar pedang ka Raksha Nikhil Khat se kalaong baki youth club ki batrai kambha bat ki kam penyale kai sports hakat han chate lamingi kila ban pen jengai ya ki samla na ki jingdi kerni Menteri bakhmi yakatna sports and youth affairs ka jala uba wailat miki shilla ulaong baka Chintan Shivir Purvottar kadai ka program ka bathmu ban pen mi yakinong yalam napdeng ki samla ki ban sa no senyang shiki kam ki ban te yakari bat ki ban penklan yaka jinga trelang ki samla hakathan baro kawai Ulat kajala UCH Vijay Shankar henen kasngi ulalej banya don rengkat haka program banya keren bat ki khana school ki bala yuwa mentoi naka post matric scholarship kabaju ai ki khana school scheduled tribe haka jinga lang kabla long hador bar hall hashlong komshi benta jong ka jing rakhe yakatayo Birsa lives in New Bharat hapo jongkalat karong Janjatiya Gaurav Utsav ki khana school kilapan singau kumno bakatai ka scholarship kalayarap yaki ban betengi ki jingpuli jongki ban poi shakathong ka bakidon habakran hakatai ka jingalang ulat ulakan tu yaki khana school ban long ke bayai minot bat ban pendon kam pura yaki scheme pule puthi jongka sarkar ki bathmu ban ajing mentoi yaki pai riulum ki officer na kitna traikam bapher ki khana school bat ki wei ki nong sha khot ngobha ki ladon lang hakatai ka program ka bathmu ban pensapriang ya ka jingtep chapang ki scheme ki bakershan ya ka pule puthi bat ki bapen shlori ki khana ban beteng ya ka jingpuli haki kerdan ki bakham shalor Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naka Akashvani station chongka Shillong ngine peteng biang bat ki khubor ki badang sa.
Menteri Rangba Konrad K. Sangma ulai kendu ahnin kasngi ya Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma banya peliu jengmut halor ka jing yakan ar ka badang yat menta ha lapangap West Jaintia Hills. Kini ki Menteri Rangba baro ar kila shim ya ka sienjam banya kren kenang bala ban penbet ya ka longkaman bat ban penne ya ka jing song sngan ha ka te ka thain khaput hadien baladon ka jing yakan ar dangshen ha ka be dei bat karep karyang ha ka te ka thain. Usang ma ulaong bakatay ka jing yakren kalalong ka batay bat kababyang bat ulihat hu baki officer na baro ar ki jela ringkat bat usembut Menteri Rangba uba asniaw bhalang dhar kile don lang hakatay ka jing lang. Ula banrap ba ladap ban rai ya kisien jam ke bade ban shim khnang ban penjam ya kalong kaman bat ula kentu ya baro kinong dan benta ban ya trei hakaban penbet ya katay ka jing e da ka bajai hakisngi ki banwan. Kajing je nong mikmat thamai na kajala Meghalaya shaka Rajya Sabha kansalong haka khat pratarik ubnai banwan kata ubnai jeliu hadian ba ka samoi terikam jong udkhot bamenta ka Rajya Sabha kansapoi shaka bakut haka arpoi tarik ubnai jeliu. Chief Electoral Officer UBDR Tiwari ulaong hanin kasngi baya kajing penpena on pelat hakashi tarik ubnai jeliu kajing thap kerteng kanya hadu ka pra tarik ubnai jeliu bat kajing kmi bnya yakikot kislakan long haka khandai tarik ubnai jeliu bat ka tarik bakhadu banweng kerteng kan long haka khatwai tarik ujeliu. Kajing thap vote kan long nadu kapur khandai baji min step hadu kapur saw baji jan miet jong ka khat pra tarik ubnai jeliu bat kajing yo vote kan sedang nadu kasan baji jan miet haka ju kasngi. Banya tip lang yaka election Rajya Sabha laju penlong man la ka arsnem bat dai tangki dekhot jong ka ing dor bar thau an ke jela ke bala ban thap vote ki officer badai ban pet yaka election ke ladap lek khmi yaka jaka thap vote bat ki ladap batai ki seng san hima halor ki kendon thap vote ki ba ansale lengba ka open ballot system. Ka Assam Regimental Center Shillong kala penlong hanin kasngi yaka attestation bat ka passing out parade jongki nyospa arpon riungot ki Agnivir kum kadak ban peni yaka jing pendap jongki yaka training bat ka jing penrung yaki shaka Indian Army yaka ni ka jing yat parade lawan kmi da ulat ka Uttarakhand Lieutenant General Gurmeet Singh ringkat kajing adon lang jongki officer balarang ba jongki sipai ringkau bat ki he ki han ki balawan naki wei pat kiri habaro ladon nyospa prapulai ngot ki sipai thamai kenthop ya laispa arpongot ki Agnivir bat sauspa anrepulai ngot ki Territorial Army la penrungkam haka Assam Regiment ka Arunachal Scouts bat ki Territorial Army Unit. Habakran haka ni kasngi Lieutenant General Gurmeet Singh ulai ro ya kajing no senyang ka than chate lamingi shaka songsngan jongkari bat ula kentui ki sipai thamai ban long ki barenti ki ba ye yakari bat ki ba kloi ban phai la kajing em na ka banta la kari. MLA kamau kunra uba bantai dor lingdo ula pli hanin kasngi ya ka Gender Resource Center jong ha jongsha na ka benta ban penbet ye kijing e bat ban wanra ya ka jing tip halor ka jing dai ki khna bat ka bha ka myat jongki ya ka ni ka center la seng da ka Meghalaya State Rural Livelihood Society haringkat ka jing trailang bat ka rempai traikam CLF kani ka center kan a jing slok halor ki kam an bat ka jing tip shapang ki scheme sarkar ba pher shakin nong song snong habakran ha ka jing lang ka bar penlong ha Good Shepherd Higher Secondary School uba lingdo ula ong ba kani ka center kan yarap ban pensengot hu ikirang ba shapang ki kamram baki dai ban kit clear kenthop kumno ban kershan ya laki khun bat kumjuru ban pendunai ki kam sniu ki balas dangkan rei ha ka imlang sa lang bat katung ilapoi sa kabakot jong ka khubor ka balawan chapi naka Akashvani Shillong sa shipor kata hakapor pravajing ne so bat ka Akashvani Delhi naka banta ka khubor hakaktian Hindi kaban bot pat ka khubor hakaktian Pareng hakapor pra khatsan minute ngi pen kan mauru bana ka ni ka station ka jongi ngi sawan lam yapi ya ka khubor nakathan chate lammingi kabanwan chapi hakaktian Pareng hakapor prashiteng kani ka dei ka Akashvani Shillong sngo bhavan apmenta yaki khubor na Delhi.